ka por ba jur slap ka surok National Highway 6 kaba don ha East Jaintia ka long kumne, kaba dap da ki thliew ki sar suda. Bad wat ki kali ruh ki la ngam namar ki jingkieng ki la tlor. Bad ha ka por kaba shit kaba rang pat ka surok ka long kaba dap tang da u pum pum suda. Bad kane ka la pynkhuslai ïa ki paidbah ba da kane ka jingpum pum ki lah ban ïoh bun jait ki jingpang kiba har rukom. Bad kane ka la pynlong ïa ki shnong kiba don sha kito ki thaiñ ba kin pynbna da ki jingïakhih lane ba kin ai por ïa ka sorkar ba kan maramot ïa kane ka surok. Bad lada kane ka jingai por jong ki kam urlong, ki la maham ban mih biang sha surok ban ïakhih paidbah. Kane ka dei ka GAC ka dong Namcheng elaka Narpuh, kiba kynthup ïa ki shnong shilynter ka surok National Highway. Ka la dawa na ka sorkar ban maramot mardor ïa kane ka surok naduh Tongseng haduh Ratacherra Malidor namar ka jingsniew tasam kane ka surok kaba la wanrah ïa ka jingkordit ïa ki paidbah. Bad ka GAC ka la ong mynta ka la dei ka por ba rang slap. Ka la ktah haduh katta katta ïa ka koit ka khiah jong ki nongleit nongwan bad ki nongshong shnong, khamtam ki khynnah skul namar ka surok la dap sa tang da ki pum pum. Na ka liang ka GAC ka la pynpaw ba na ka sha ka por sha ka por ka la ïai ban bad kyntu ïa ka NHAI ban maramot noh ïa kane ka surok. Hynrei ka jubab kaba ki ïoh ka long ba ki pyntrei ïa ki nala. Ka GAC ka la ong ba katkum ka jinglap kaba ka jingtrei kam jong ka NHAI ka suki shaba palat ba la ïai ap haduh ba dep ka nala, kaba mut ki paidbah kin ïai bteng ban mad ïa ka jingeh ha ka leit ka wan. Ka GAC ka ban jur ba ka NHAI ka dei ban maramot ïa ka surok bad ban pyndap ïa ki thliew ki sar ha shilynter u surok katba dang ïaid ka jingshna nala. Ha kajuh ka por ka la dawa ban pynkloi noh ban ai rong ïa ka surok khnang ba kan pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Kane ka dei ka surok kaba kren briew bha ha ka poh East Jaintia kaba dei ka National Highway. Ha kaba namar ka jingsniew palat liam kane ka surok kaba la wanrah ruh ïa ka jingsniew kali kaba khah khah bad kiba lam pat sha ka jingsahkut kaba kali kaba shyrkhei hapoh ka district. Bad wat na ka liang u District Magistrate ruh u la pynjari da ka kyndon 163 jong ka BNSS kaba khang pyrshah ïa ki kali kiba kit palat pud hapoh ka district. Bad katkum kane ka hukum kaba la pynmih ha ka 16 tarik, u District Magistrate u la hukum ban pyrkhing kaba ïadei bad ki kali kit mar bad ba ki dei ban kit tang hapoh ki kyndon ba la buh beit buh ryntih. Ba pynpaw ba ki trok bad kali pick up kiba ju kit ïa ki maw bad ki maw thup kiba palat ka jingkynjang jong ka body kali kaba buh jingma ïa ka mynsiem briew bad ka jingdon jingem namar ka jingsniew palat jong kane ka surok. Kumta la hukum ïa kine ki kali ba kim dei ban kit palat ïa ka kynjang jong ka body kali bad ruh ban pynthikna ba ki maw ne ki maw thup kiba ki kit kim dei ban hap na ki kali ha ki por ba ki pynkit. Halor ka kaiphod kaba ïadei bad ka jingpynlait um da kiba buh ïa ki jaka sait kali sha ki surok National Highway, District Magistrate u la hukum ïa baroh ban buh ïa ki jaka sait kali kiba kynthup ïa ki nongshong shnong kiba don ha shilynter ba kin pynthikna ba ka um kan ym tuid sha surok. Kane ka hukum ka long ban pynthikna ba ki surok ba ki jingkieng kin neh namar ba kumba phi la ïohi ha kane ka dur, kane ka trok dumper ka la ngam bad kane ka la pynsahkut kali da ki bun bun kynta bad ka la pynsohsat ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Bad kane ka jingsniew kane ka surok ka la ktah ruh ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba ïaid lyngba kane ka surok.